shuh. Kyrnang rah ne. Bah Deng Bah Heh hau hang kin vote ïa nga. Vote ïa phi. Phuit, vote ïa phi te. Kong Ampareen Lyngdoh mo i ong ne. Ïa kren tang ïa u symbol jong u prah. U prah u peh tang ïa u stain. Da wan lei sa nga u synsar em. Synsar lei un sar bit par khoit un khat dar khat ñiut un brek. Theh snon dustbin. Na dustbin i theh snon morten. Sto. Na kata ka daw kein noh nai pynbieit shuh. Kyrnang rah ne. Bah Deng Bah Heh hau hang kin vote ïa nga. Vote ïa phi. Phuit, vote ïa phi te. Kong Ampareen Lyngdoh mo i ong ne. Bah Deng u Bah Deng u Bah Heh un vote ïa nga. Ong em phi. Nga u Bah Deng te ngam vote ïa phi. Kong ta siali. Sto ngam vote ïa phi. Ngan vote kumno, hana da la jan election ïa kren pynbieit kumne kumtai. Phi ba bun hi ha kane ka jylla jong ngi, da la jan ki election ni i kumba kin khie bieit. Sngew ba thik thik ba ki la tip ïa kata ka lynti ruh, ka jingjop ruh ka la dei beit ka jong ki. Sngew ba kim donkam re ki paidbah. Kine ki MLA jong ngi kim donkam re ki paidbah. Kine ki MP jong ngi kim donkam re ki paidbah. Ba ki dei ban shu vote beit ïa ki te. Ba ma ngi paidbah ngi dei ban shu vote beit ïa ki. Ka mut ngi ki paidbah dei ba khlem jabieng. Sto. Haduh katne kine ki MP lane kine ki MLA, kine ki MDC jong ngi ne ki kheiñ ba ki paidbah jong ka jylla Meghalaya ki long thylli jabieng. Te nga pyrkhat kumne kein. Ba dang ne Bah Deng Bah Heh hane kin vote ïa nga. Nga ong kein na phi kong ta siali. Na kata ka daw nga ong, pat long re. Bah Deng te ym vote re da lei lei ruh. Nga Bah Deng Dohtdong em ngam vote ïa phi. Ngam vote re nga. Namar nga tip ïa kito baroh khoit ki kam ba la dep ïaid shakhmat nga tip. Nga tip. Ba shu long beit ïa phi riewspah te ym lah lei ei ri hap shu sngap. Da kren ruh shu kren. Sto. Ba ong ngan vote ïa phi. Kein noh. Kein noh ko kong bym treh re. Na kata ka daw hane. I parti NPP ne em jung jung ne parti mrad aïu le bym tip. Long ngi matlah khmat. Matlah la jan biang ka election MP ne la pynbieit biang. Shu long mynta ba Kan bak sha ba ka jaitbynriew jong ngi ba nang jop u prah saw ngut. Da dei bym jop u prah saw ngut katta te ki la tal liat ja ktung ka mut la shu tuid beit ki skim shapoh Garo baroh khoit. Hynrei don bok hi ba nang jop u prah saw ngut. Na kata ka daw ki ïa dait ki ïa tieng tang saw ngut jop ruh. Ïa tieng that that, balei ïa tieng that that? Namar ba ka don ka khlaiñ jalebi em.